Kublai pi iway pa iway. Yang subhabi pi sin siya kini ka Amen Faithful and True Channel jing puson naktin jong blay kari ba Marcel. Pani sedang kini jing puson na ka kitab Isaya long ka bakhat way kat iway ter hadu sipo. Ha kasteng pa baru kun aman sem bakhoy. Amen. Yang pulih kato kini ki dekat ngin sa puson halal jengki sau dekat ngin pulih. Te en sami u selung nagadeng kong u jese bat utnat un sakan nakitiet jong u. Halo jong u en sa syongsa u mensim utrai. U mensim kejing start berkejing syampang. U mensim kejing sian buit bat kabor. U mensim kejing tip bat kejing tieng buram ya utrai. Kejing tieng buram ya utrai kan long kejing sngop ha jong u. Un bishar dakabai un om bishar dah kabayu i ki kamat. Ne un om rai dah kabayu sngau ki skor. Henrei dah ka hok un bishar ya ki baduk. Bat un rai hok ya ki ba syempap ha ka kendau. Ka ketien jong u kan long udieng sempat ban kawat ya ka kendau. Da ka rai kirmiang sentur jong u un syoyap ya ki riu dakai. Kon men kepara ngin pusan hanika khat kapa lai ka ong ka jing ting buram yo trai kan long ka jing sngo phai jong u unong bishar da ka ba yo i ki khmat ne un om rai da ka ba yo sngo ki skor tin chim ka kane ba ban penlong ya kane ban penya dei ya kane ka khat bat ka jing im bat ka komle ka jongi Pangin pusan ya lade. Halor kajing don ya kajing tieng buram ya utrai hangi. Kumpakane kajing tok bakut nau Isaya katau ya uji suhi. Utau dingkong nau ding ubalami na ka dingkong jong ujese. Bad ya kata ngilap an pendikina na ka gospel kum Matius wa Lukas kum ju ya katu kejing ya tu jong angel Gabriel haka Maria bat hadin hau Joseph ba uji suhi udai uta ubami na uding kong jong jese par udon ya kejing tieng buram yau trai pakane ka de jing sngup ha jong u ngikili yela de hato ngidon na em yakane ke jing sngub ha ban long ki bating buram ya utrai ne ngi tieng ya ki breu ki pa saudong ki jongi ngire bandon yakane ke jing tieng buram ya utrai namar hang ne tho daka hok un bishar ya ki baduk swakata wong kumno un om bishar da ka bayo i ki khmat un om rai da ka bayo sngau ki skor ngi ki briute ngi yo i bat kumta ngi bishar kumno ngi yo sngau da ka takur kom ngi bishar riublei umlong kumta kumalong mangi henrei da ka hok un bishar ya ki baduk un ai rai hok ya ki pa syempap haka kendau. Kini ki jinglong ki ba ngi kum ki khon ki jong blay la ngi kam ya la de ba ngi long kumta. La ngi long kumta nakadaw jong ka baptisma. To ngin long ya ka jinglong jong blay. Ngin don ya ka jinglong jong blay. Kenang ba hakataga jing bishar hakaba ensa bishar ya ki ba ba di ke pasniu ya ki breu barakhoy ya ki bala thau ha ka pertei bangin om sha rai ha ka jing pendrem din mar kata dungin long ki badon ya ka jing tieng buram ya utrai bat kini ke de jing ai jong sim jong utrai ya ki bang ngi sem ha ka jing im jong jisu namar jong kini ki jing long mo kini ki jing long ki badon na ki dekat nakadakhat ka paar wong kumne halor jung u
en sa shong sa men sim utrai men sim ke jing start bat ke jing champang men sim ke jing sian buit bat ka bor men sim ke jing tip bat ke jing ting buram ya utrai bat ke jing ting buram ya utrai kan long ke jing sngop hai jong u kini ki kentien ki ba kedau hangi ya ke jing long badon bor bat badon ikhtiar jong Jisu ha ka ministry ke jong u ikan mau haba ushu khat ya ubreu badang tong dok ha ubreu ubut lakabut kini namar jong kabor jong umensim ublei ubaladon hau Jisu beleng saong kumta namar ba u Jisu ulang ubreu ubasisha bapura bat ublei basisha bat upura hakujuk kapor arjing long kilong hau di apa ki breu ki yo iyo Jisu ki iyo para breu kum breu hi henrei haba u ong sikentin ale bot yanga u Petrus u bot lakabut ki weru ki ino la ino ikin mau Matius lene u Levi udang shong hakaying krang musur henrei sisenong u Jisu wan bot yanga ale bot yanga u ino la ke ino kene namarba kabor jong ikhtiar jong mensim utrai kaladon hau te ni kibalong ki khun ki jong utrai ni kibala khat kinong bot jong utrai ni de bandon ya kane bat kitu kibala yo baptisma bat kitu kibadon hapo kabalang kidon ya kane kejing ai jong mensim pakoi henrei bun sin ngim ya penon kam ya kata da shisha ngilong shisha ki khun sim ki khun blei longba jong kine ki chin ai longba jong ki sakramen ya ki ba Jisu hi ulaben set halor jong ki apostol ban ai ya kita ki ban nget hau Jisu den mar kata tungen pin km ya kane ki chin ai jong men sem bakoi ba kuma Jisu shwab on ku shebneng ong pin sale ki kam ki pa kham krau ban ye kine ki bangale te hadu kata ke jing kular jong Jisu ke jing pen i jing kedau jong Jisu ya kata ka bor kum ki Kristan ke bangin don aba ni long shisha ki ba ting buram ya utrai bat kita ki ba Jisu ula siuspa den mar kata ladang impat long hadu kata hadu mentah tongin long kiba bread no ptat no ki kenjri jong ki jing boman ha ki jing im jongi in pej pangin ting buram tang utrai om ya ki ru kiba ngi i ngi sngew ha kane ka sla jong ka khendau ka balong tang sipor ki jing im jongi hangne den mar kata to ai ba kini ka jing pule na kane ka kitab jong u Isaya nang tu lupa kelong ba khatway khat iway ngala pule tang na khat iway hadu san te dongin long kiba ting buram bat kata ka jing ting buram ya utrai pakan long ka jing subha jongi paman lakasngi bat ba ngin long ki bom pisar ya ki way ta ka bang siu i ya ki khmat ni ya sngew da ki skor henrei ndaka hok namar ublei unsa bisari yang ngiru daka hok din mar kata to kani ke jing pule mata kasingi kan yarap yangi ban puson halor ke jing im ke jongi paringi penbet yakino kino ki benta ki bangi don kamban penbet to try ni rap yangi iwei pe iwei hak stem pa berkun mensem bakoi amen amen faithful and true.